Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh snem ba 173 snem jong u Paiem Sngap Sing Syiem ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle, ha ka 30 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la hiar sha ka shnong Mawtngam, kaba dei ka shnong trai jong u Sngap Sing Syiem, ban leit buh syntiew ha u durmot jong une u Syiem bakhraw jong ka Hima Maharam. Ha ka jingïalang kaba lyngkot la sakhi lang da u President jong ka KSU Mawkyrwat Circle, u samla Paul Deep Tongwah, u General Secretary u samla Rutherford Lyngdoh, bad kiwei kiwei dkhot jong ka seng, bad kynthup ruh ka President jong ka KSU Mawkyrwat Circle Girls Wing, ka samla Shabanri Kharaswai, ka General Secretary ka samla Shantilang Syiemlieh, bad kiwei kiwei. To na ka liang jong ka KSU Mawkyrwat Circle hadien ba ngi la wan phai na ka nangtei na ka shnong Mawtngam, ka shnong ha kaba la kha ïa u Syiem Sngap. Ma na ka liang jong ka seng ngi la ïoh ban buh ïa u mot sah nam na ka bynta jong u Syiem bakhraw jong ka Hima Maharam. Bad ka pynlong ngi ba ngi don hapdeng jong ka jingbym, ka jingsngewkhia. Namar ka jingbym biang jong ka lynti syngkien ka surok ha katu ka jaka. Ha kane ka snem 2020, ha kane kajuh hi ka sngi, hadien ba ngi leit ban kynmaw burom ïa u Syiem bakhraw hangtei ha ka shnong Mawtngam, ngi dap da ka jingsngewkmen hadien ba ngi ïohsngew ka khubor na u myntri jong katu ka shnong uba la ïathuh ba ïa ka surok yn sa pyntrei noh shen. Hynrei na ka liang jong ngi ha kaba kum kata ka por ba ngi sngew ba ngi la don hapdeng jong ka jingkyrmen, ba ngi ïohi ba da ka jingkyrmen ba kata ka surok kan poi ha kata ka shnong, hynrei haba ngi leit pat mynta ngim pat ïohi dak, ngim pat ïohi shen ei ei ha kaba na ka liang jong ka sorkar ka la pyntrei kata ka surok. Te na ka liang jong ngi, ngi buh ka jingkylli ha ka sorkar, khamtam eh ïa u local MLA jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi, i Bah Renikton Lyngdoh, ba balei ba kane ka surok haduh mynta ym pat ïohi dak ban pyntrei. Ngi kwah na ka liang jong phi kum u MLA ba phin sngewbha ban pynshai ha khmat jong ngi, bad khamtam eh ha khmat jong ki nongshong shnong jong katu ka shnong. Ma ngi la ïohi ki dak ki shin ba na ka liang jong u, ma katu ka jaka ka dei kaba kynthup ïa ki ar tylli constituency, kawei ka dei hapoh Ranikor bad kawei ka dei jong ka Mawkyrwat constituency. Na ka liang jong u MLA jong ka Ranikor u la pyrshang da ki bor katba lah ki jong i ha kaba i la pynpoi surok haduh ka shnong Nongiseh. Na ka liang jong ngi ngi ai khublei shibun eh na ka bynta jong i Bah Pius Marwein iba la leh shitom ha ka dei ba kane. Hynrei ngi buh ruh, ngi dawa ruh na u MLA jong ka Mawkyrwat ba la kumno kumno u la dei ban leh noh kham kloi ban pynpoi noh ïa ka surok hapoh jong ka dei ka shnong Mawtngam, kaba long kawei na ki shnong kiba la pawnam hapoh jong ka dei ka district ka jong ngi, khamtam hapoh jong ka Hima Maharam ka jong ngi. Namar dei ha ka dei ka shnong ba la kha ïa une u Syiem Sngap Sing Syiem, uba long u Syiem uba khraw, u nongïaleh laitluid jong ka ri Khasi ka jong ngi ha ki por kiba mynhyndai. Ka haba ngi leit ha katu ka shnong, ngi ïohi ka jingitynnad jong katu ka shnong, bad ngi kyrpad ruh ïa ka tourist department, ngi la ong lane ïa ki, khamtam eh u local MLA ba un pynlong ïa katu ka jaka kum kawei na ki tourist spot. Namar ngi ïohi ha katu ka jaka ka dei kawei na ki jaka kaba ngi lah ban ïohi ïa kyndiang, ïa ki them jong ka ri Bangladesh bad kiwei kiwei pat ki jingitynnad kiba don ha katu ka shnong. Bad lada ka sorkar kan shim khia katu ka jaka, kan long kawei na ki jaka kaban khring kiba bun ki nongjngohkai pyrthei. Ym dei tang napoh jong ka dei ka ri ka jong ngi, hynrei wat na ki nongjngohkai kiba wan na kylleng satlak jong ka pyrthei. Te sa kawei pat kaba kum ka KSU na ka por sha ka por ngi la kren bad ngi la dawa ruh ïa ka sorkar ha kaba dei bad kane kawei na ki college kaba don hapoh jong ka dei ka district ka jong ngi, kata ka long ha kaba dei bad ka Sngap Syiem College, kaba dei ka college ha kaba la pynsah nam ïa une u Syiem uba khraw jong ka hima ka jong ngi. Hynrei haduh mynta ngi ïohi ïa ka jingbym shim khia jong ka sorkar. Haduh mynta ngi kwah, ngi ïai dawa, ngi la ïai kren na ka por sha ka por ryngkat lem bad ki minister. Ngi la kren na ka por sha ka por ryngkat ki officer jong ka education department ba la kumno kumno. Namar ba hapoh jong ka district ka jong ngi ka dei tang kane hi kawei ka college kaba la ai jingshakri kiba bun ki samla hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi kwah la kumno kumno ba ka sorkar kan shimti noh ïa kane ka college ban pynlong ïa ka kum ka government college, khnang ba kan ïarap na ka bynta jong ki samla kiba duna ka ïoh ka kot, kiba wan na ki longïing kiba duk. Kumba ngi tip baroh ba hapoh jong ka district ka jong ngi, haduh kumba 80% ki nongshong shnong kiba bun ki dei ki nongrep, kiba bun ki dei kiba shu im da ka bylla ka kit nong. Bad lada ka sorkar ka lah ban shimti noh ïa kane ka college, ngi ngeit ba kan ïarap shibun na ka bynta jong ki samla pule kiba don hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ka seng ngi dawa bad ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba lada phi ñiewkor ïa u Sngap Sing Syiem kum uta u briew uba khraw ha ki por ba mynhyndai, ngi dawa ruh na ka sorkar ba la kumno kumno phin kyntiew kyrdan noh ïa kane ka Sngap Syiem College ba ka long kum ka college jong ka sorkar, khnang ba kan wanrah shibun ki jingmyntoi bad khnang ba ngin lah ban nang kyntiew shuh shuh ïa ka pule puthi hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi.